Menen ngalabu ini ke jingkeli kanu ke badan kam ke bangin pan no blei. Bat nganget katu ke jingkren ka long jingker ku ya pi ba kan ke sngi. Kadai ka bangin ke lipat ya la di ka ka ba nyngkong ka banga dai ban le na ka ban tau blei. Ka ka ba nyngkong ye ka banga dai ban le na ka ban tau blei. Kai kata ka ba nyngkong ka ba pi dai ban le na ka ban tau blei. Tiếp nam U Blei U Dei Wa Krau. Tadeng ta la dang idon ya ka jing start ko mga ong ipi menen. Ngi so thu bo Blei U Krau kat no. Bat habang itu ya ka jing krau ko jong Blei ngi so thu ya la de bangi dei ki barit na ki barit tam ki bamlong ai ha khamat jong u. Tadeng ta habang ngi so thu bo Blei U long wei. Tadeng ta ngi so thu bangi haban penrit ya la de ha khamat jong u. Padeng ta kata ka dei ka badan kam ya ka bangin le na ka mentau blei. Ba kata ka jing le ka long bangin penrit ya dia khamat jong. Bangin penrit ya dia khamat jong. Ba chi sien bangin ni penrit am ka sok ka jing em ka jongi. Ka sok ba. Tadeng ta fin pet ki bri ki ba sngo he. Ki ba kran sarong. Lada dei ha ka ba ken jado ru cubu lada u syabat hau traffic police. Ba lada u kran he ka jing em jong kan jenjar. Henry la open red. Waktu traffic police ru un pelat yo. Ni un map no yo. Let's say la dai ban fine shibun ru. Let's say ka fine ka let's say la khati no eta ka fine. La da sha fine ru. Henry haba pen Bada ba snow crowd ka jingem kan long ka ba kordit ka jingem kan long tang ka jing sha khati kan long bi tang kata ya ka bangindu nong. Bat habangan angkren syapang ka jing penrit. Ngaken mau kan ka por ya ka wei ka nuksa ba kata ka dei ya ka skuti. La pipet ya ka skuti da ka rung nang nor ka lat bet. Namar babelai ba ka dei ka kali ka berit. Bat ha long ka berit ka la ban rung sino ka lat bet sino bat ka pen poi bet la da ka blok makanar kan rung bet kumto ka lat bet namar ba ka dei ka berit. Pini compare ka skuti ba ka trok pat. Ka trok ka dei ka bahe. Bun sin la da ka Snew lagi jingking mit pet kumenang tiga jingking bypass hab yang no entry kidan gi jaka ba kam light do ban light marka de trok marka de bahe but haba ka long ka bahe pini ka sakut blok bon sin kam la ban rung kum ka rung ka skuti ka sakut blok ka sha blok kata ka jingat lenti ke jongka but haba ka siu tax ru ka tax kan long ka bahe kan long ka ba let's say the sha fine ru kan sha fine da ka bahe badeng tai skuti tax di baret Bada sya fine ru kadai de kabarit. Dadeng ta ko abanong ipi. Lada pi sngohe pinlong katrok. Lada sngoret pinlong gum ka skuti. Bad ka hima ka jong blei u Jisu ong ba ka kredop bandrung sya beneng kadai ka kredop kabarit. Talada pi penhe pi yai la de kum katrok pi sngoy la de kum katrok pinom laj drum. Tadeng ta penrit je la de. Bad ha ba pi penrit je la de pi la bandrung wat lada ka long ka ba ru pi la ba bandrung nang ta. Namar bapi pidei iba penrit bat iba sngoret. Tadai ta kasuk bhayu breu ba sngoret. Bandrung ha ka hima ka jong blei. Badai tang ba sngoret uban yo ben enjoy ya ka jingker ku ka jong blei. Uban yo ben recommend ha ka jingkular ka jong blei. Badai ta ka tin ka jong blei ka ang to fin penrit yel di hapok ka kti ka ba crowd bor ka jong blei. Te un pen crowd ya fi ha ka ya ka ba bit ka jong. Kata ka kren na ka shithi ka nyngkong Petros ka nong ba san ka khot ban reu. Pen red LD hapok ke keti ka ba crowbor ke jong blei ba pen crow ya pi hakaya ka ba bit ke jong kamut la da ngingen pen red blei un pen crow yangi ba la da ngingi pen he u blei un pen red yangi kamentoi bangin pen he tadeng ta pen red ya la de ba ke tien ke jong blei ke thu yangi ka ong la da pilet chaka jing khawai wa nom le shong chaka te ke jaka ka ba kerpang pilet chaka jing khawai shong ti jakai baret Balada itai try iwan. Tapi syong hang teh halor. Yo bai ong em kam de jaka syong ge jopi. In penhiari pi nang teh halor sini syapo kan sa long ka bale ran ye pi. Re syong ha kata ka berit. Balada itrai iwan. Dong em kani kam de jaka syong jopi. In pen syong ye pi hang teh halor. Kum ta ki breu kin pe ye pi bat pin yo ya ka buram. Kani ge tang ka nuksa. Bat haba pi penrit. U blame ra ye pi syaka buram.
lada pi ra hi daladi pi shong hi daladi pi kentiu hi daladi pi sngo krau hi daladi on sa penhari pi nang tin na jurong siapo mading ta kan sa le ran ka jing im ka jong pi tading ta ka ktin ka jong blai ka wat kentiu ya la ka reng wat pen e la ka rendang ka sam ka ba nyo pusan ka dekot ka besau ka ongkum ni ngala ong ha kita ki ba meng wat de le meng ba ki ba man wat kentiu ya ka reng wat de kentiu shajrong ya la ka reng wat kren bat ka rendang ka ba wat nom kentiu wat nom sngo krau wat nom pen hero ila ka jong ka rendang mal ka tin ka jong blai ka ong ngan ya le yo tau nong ya le namar da pi ya le da pi kentiu an pen hiare pi bat kan sale ran ka jing im ka jong pi tadin ta nga kwa nong pi ni ka sngi ka ba man ta pen rit ya le khamat jong blai U Blei un kentiu fi penrit ila dia khamat ka kti ba krau bor ka jong blai U Blei un ra ya fi pa ka ktin ka jong blai kala dap kular rupai kata namar ngan kentiu sha jrong ya fi namar phila ithu ya ka kerteng ka jonga kwa ba fi kum nong ithu ka daw ko long ha bangi don ka jing start ithu U Blei ba bangi ithu U Blei ong ngan kentiu sha jrong ya fi ka sam ka ba khandai phuai ka kren ya kata pa ding ta ngai bu trau nang kentiu ya ka jing im ka jong fi penrit ba pin light i tax ki babon marada pi pen he ka tax kan he tada ko abnong fi da don ki jing jo ka jing im ki jong fi la da fi don ki jing ele ki jing im ki jong fi la da pi pen ret pin light bet pi don ka jing dap ram pi don ka jing kordit jong ka jing im pi sngo ba ki briu kim kan snap ya pi sngo ba ki briu ki nyo ben ya fi pen ret il de khamat jong blai wanum pen jubor wanum le jubor wanum so sarong jubor namar kanumpoi kata shino kata ka jingle kanumpoi shero henry to fit penrit ire khamat jong blai duai man laga sngi kerpat mo trai ong klemanga phimla ban le klemanga ong jisu phimla ban le ta dang ngi haban sngo tho ye kani klem utrai ngim poi shero ta penrit ire khamat jong blai banga sngo ba kani ka dei ka jingdon kam ka ban nyngkong ya ka bangin le khamat jong blai ya ka bangin le penrit ire penrit il dia khamat ke jong blai ban kwa banong ifi kan ke sngi ke bamanta bo try u eat plat ifi ko ngo da pi penrit da fi long bla kloi na matau try pin yo bam ya ke jing baha jong kari pin long bla kerku pin long kan tau briu le ne ka ta ka briu ka yo diang ye ke jing baha ke jong blai ni ne dwai hang ne ka por ngam ta jong pi penrit ke kwa banong penrit wa nom le da ka jing snowmeng wa nom le da ka jing sarong penrit yala de kum ka skuti pi penrit yala de pin lach bet na ke jing pin lach bi na ke jing ele lalu syaitan la ai no entry sign ru pin la bi ban rong ban ngai utraun play ke jing khang na kam ta ke jing em ke jong pi baru syaitan onum la ban khati shibun na pi bo la hero ban khati nga kwa ban ong pi haba pi penrit yala de khamat jong blai traun kur khui pi ke ne ke ski ke ba mata to ai ba pinang penrit yala de na ka sngi sha ka sngi trai yo ban kan tiu ya phiru na ka sngi sha ka sngi ina duai ni ka por ka bamta trai ni ka por nga dap da ka jing songo ba kraw ya me namar me U Blei ba kraw ro mem shimla nyo ya la di ba ban long ba kraw mala i no wat ya ka beneng trai ba mala penrit ya la di haduk kata-kata ba mala shim ko trai ya kata ka jing long breu bat ya ka ba me mala shim ya kata ka kerdan ka ba po na ki ba po tam ba kata ka long mela shim ya ka kerdan jong ka jinglong merau ban mela kongu kumu merau haduk ka jingyap hoi ka jingyap ka ding panaken bat namar ba mela kongu bat namar ba mela penret kum tala ai ka bor halor ka kerteng ka jome try jisu ba ka kerteng ka jome haki kho siu barok kindam bat barok ki thlit kin pla ba ka kerteng ka jong jisu kalong ka kertem ka ba ai jingjap maka deh ka kerteng ka jome try jisu ba no ba khat kerpat haga kerteng ke jong me on pen im bat nga ai ngo ime ko try ba la ai ke ne example mala ai ngi ke ne ke nuksa ba bangi penrit ko try on pen kraw yangi try nga dwai ko kon rat ya ka ba men ai ngi no men sim jo ka jing penrit you know men sim ko try bangin penrit ya ri ha po ki kti ki ba kraw bor ki jong me try ya ka ba men yo ban kan tiu ngi ka ya ka ba bet ke jong me na sungo ike barok mela hikai ko try ngi ke ga sngi nga sungo ike barok ko try ya ka ba mela pen i ro kan rat yangi Batu ai bagi nang penrit. Ngadwai ko try men sim sarong ki men sim jing pen ki men sim ki ba smuk kraw ki men sim jing dom barok kin ria. Bagi ni ki khon ko try kin sngo tho. Ba khlama me kinam la ban le e ta try.
hikai yang but hikai langi barok bangini penrit akmat jong memang lakas ni man malong blai bukrah palat hagar tengge jong Jesus ngadwai bang ayu amen amen haba pi penrit ka jing kan light na ka jing im ka jong fi ke jing ele kan light na ka jing im ka jong fi bat penrit yala di sengo yala di barit na ki barit tam bat nyowi ki wei baki long ki bakam ha ban ya pi trai ker khu ya pi trai unangi pen slap ya pi da kan ke jing pen slap blai ke jong ya ka ba finang penrit yala di khamat jong blai hoi ngai trai kan tiu ya pi utrai unang ra ya pi utrai unang ker khu ya pi barok ke benta ke jing ke jong pi ngini i shai ya kata ka divine favor ke jong blai lane kata ka jing sham smo bha ka bakan jablai ha ka jing im ke jong pi sa phone ke ni ki number in yo ban ya dwai bat pi filane pila ban wan ro sheng ni ke jaka hang ni ha Potternet office ke dan ha open Nongthymmai Nongkhryiem ni dan ni do sngi ba ar ha do sngi sa jan jo kata yo ni pelat khnang ye ka por bangin yo ban ya kren bat pi bat ban ya tei ban ya slok bat pi la filio jingkar khu ni ke video sngo ba ban share lang ni ke video baki wei ru kin yo jingkar khu lang la da fim pat subscribe no ni ke channel ba pin yo ya ka jinghikai man la ga sngi na ka tin ke jong blai khui fi khu blai shibon amen